Ka Music Department jong ka Regional Institute of Advanced Studies ka khot ka weria barok ki riu don sap ha ka ne ka shlem ai jingi kai ha ka put ka tem ka ruai ka siaw bat ki wei de ki jingi kai ki be de bat ka put ka tem ka ne ka jaka ai jingi kai ka don ha diwan nong tulu hajan ka yo umdan Riphoi district ya ki jing tip ki ba khapnya phila ban shufun hauneu nambar harum khandai riu i wei RR riu sau khandai sau nyong Riphoi District Sport Association kalapli menta kasngi ka arpan rotary kunai lur arajar arpulai ya ka Riphoi General League 2023 Hamadan omsning SS and CC Playground haka jingedon lang rengkat kidekot ka RBDSA nangta iran som sutunga u President ka Maukar Sport Club ubalong kumukongsan hakane kasngi Uroki Kela u Chairman ka omsning Town Dorbar ubalong kumusembut kongsan hakane ka program lambat kiwe de kirurang ba akibiya don lang hakane kasngi bat ki pait ba nong pet kai hakane kasngi pli ya ka Riphoi General League 2023 lalam khamat ya ka jingale kai da ka kai Sport Club persha ya ka Maukhan Sport Club haba ai jengkran na kalyang ukongsan hakane kasngi ula ai khublei ya kinong panya jong kane ka jingale kai hakaba kidon rupu south league team kiba wan ya shimbanta hakane ka Riphoi General League jong menta usnam bat ula kloi banyarap banya snok tilang bat kinong panya khnang ban kentu ya ka kam ya lekai sport hakathan Riphoi hi baro kawe shushu haba ai jengkran na kalyang RR makdo ula kentu kan pham ya kerang ya lekai hakane kasngi balada ki kwa bante ya ka kam ya lekai spot hapo ka jala ka jongi baki deswa ban sedang nala shnong nala thau da ka jingkit kli haman la wei pa wei kun samla jong ka dong ka than hi baro ka wei nagaliang jonga ka ni ka por nga ai kublay ya ka RBDSA kaba la tresitom ban nga suthu ba ka jing tre jong ka RBDSA kalong ka jing tre kalong ka kam ka bakraw hadu kata kumno ban kentiu ya ka sports ha ka than Riphoi hi baro ka we baraga ni ka por shwa ngania shushu shakmat nga kwaru ban penpawi ka jing snow kumen bala ban ni don lang bat ngi bawalang ibalong ru iperlok jonga biasa ha ka ju ka konstituensi hang tei marjan bat nga ibaladon rengkat ban pensingan rengkat hakane kejing pli ya kane kejing el ekai kane keski kane ke tournament ke bangit don mentau snam kerkum kejing tip kerkum kejing soto jongi ngidon riu pesau teli ke tim ki bai sim menta ha kane ke General League jongan Riphoi mo district bat kum juru la soto ba ka RBDSA kidon kum basis pak tam ki tim kiba la affiliate ban ka RBDSA kan ban affiliate sisba tam ki tim ban kumjuro ban yo ban shimtan riu south li kam tam ha ke General League kalong kai ka kam ka bakraw kam tam naga benta ka RBDSA ban yo riu south li kinom shimta ki tim nagi snong ki paper nagi club ki paper kalong kai ka bakraw bat ha ka por nagaliang jonga ko balaong mane ba ngan airu kakti kamon kakti kadiang kawai kalong namar ba lapan snow mane bangaru ngalalong unong snong jong ka umsning proparbi ngadon ka ying hangtay ngiyasa man ka por ngiyawan ngiyasa hangtay but kung malapan snow mane ngidon kam ban kentiu ya kajingile kay sport sa than Riphoi barok kawe ngi osgo hakini kisngi bahathan Riphoi mo hathan Riphoi nang tare hakeleng jongan negeri kasi kejongi kiba bon ki samla kilangat aki jingdi kiba per ki jingdi kiba sniu kiba per bahadu ba mangabat i lok jonga hakini kisngi hingi don kata ka jingtmu kumno banyarap yakini ki perlok ki jongi kiba langat hakini ki jing sniu bat ngila sorberu balai begini ki kena jongi kingat hakini ki jing sneo namar ba ki babon ki kena jongi kingat hakini ki jing sneo kalong bangi duna palat yakini ki wei pade ki activity haki jing lek kai sports bat kumjuru haki jing duna yaki kam ki jam Riphoi genang hab ban penbiang sibun ki ban pat ki ban poya kita ka standard nada kan kamde haka international standard ru kat haka national
standar. Te pidan ke kamram uwe player, ke uwe ke klub, uwe referee, uwe nong penyak yang ke kam hapo ke klub, ban sim ke jingkit kli. Nada pikwa ban tei ya kene ka state Meghalaya jongi hakalian yung ka sports. Nada pikwa bagam tei kene ka sports haka kerdan yung dari India, tei ya kata haladeswa. Sa tei ha umkay. Tengok ke tim game tu? Sate hamaukan, pig samla maukan, pig happen kot jemut gumta. Teka jing danjong dari Boy District Sport Association galong kalat ke ba, konsan ke ba, yo jemunta sibun nak gumta ke jong pi. Bat ngai scam apa ke jing lam jong ba RB Sadam, mayong pe yo pi ong, kira nak tin la jong mo, pe yo pi ong ngapen ro, ndai apa ke jing lam jong ba RB Sadam. Kariboy District Sport Association kelajan kot sisa yang kata standar. Adam day hadu ke national ground ray hapo juga state ke jongi. Nadu ke riam ke bek, nadu ke yok ke kot bat kumta terter. Te ngan ong biang sa sikentin, tongin nyakut jumut ban nyelek kaya kani ka Riboy League dan kata ke jengkut jumut. Bangin tei yala de hakil yang baro. Mano ni pilih game ni no. Dah babun ikut berseng alam bila buk hello. Bun berseng alam bila buk kita. Saya kesal